Kubai Sibon ya pi ki pajba jong ka ri khasi jangkia iba yo sngaw ki kubor menta ka step ka por khandai beji ha ka ba ni don hapdeng jong ne ka yeu nong stoin ka ba kinong khayi nong pateng kinang krewan kinang kre ban song kinai ki bathang ro dam kinai ki ba kamai ke ji kali keleng ne ka sor nong stoin kubor ka bang kwa ban kren hakane ka sni kalong syapang kane ka rally ka balong menta ka sni Shillong ban kerkut ya ka main secretariat da balakot da ka seng WPP hanre nagaliang ki pajba jongi nang ne nong ston imat tang san khungut lu kimpoy hante namar umdon batip bat umdon batre ban lek namar ki ong bang yo athaj namar kata ngawan snap nadu dan step kanungot ki bakyo ja hapo san theu hi kin poi ni imat isong ni kali pasenjar namar kata hagane ka por na kwa ban pensai khndiat na yo i halor kane ka rally ka ba udon ngeu sipai ubala wo nia wo tin wo dau yanga tip udeu sipai bala sabe ne sipai barem thmar tangam tip enre lawan le youtuber no hangne hari khasi namar ba uwa sabe ne uwa serem thma ngam tip kata enre kalong ba ukham da page ukham da snap hai ki youtube ki banga keren ya kai ka ba ukuran sipai ngal de keren lot baro khoj bat ki de ki ju hi imat yo snyaw su ki skor namar ba ka bethei hakapor bu le thmau ka bethei kuli mat la juna ki skor ne komno ladau ngap hai ka to ka jingkran nyonga ka mot ki ju ba nakalian jong nga kumu nongken hakan ka por nga kerpat yong ne sipai bu unda ngap ha unda sa skor bha namar ba wala kayai bakla kumne te kamut ba uneru habdon kam doktor namar doktor bum kumta te kamlong te namar kata ngangam datik bha ya ka ka ba utre usong hanno don hanno re nga sia thu ba menta ka sni ngalawat mini ahang ne hapo ka headquarter nong ston ba na constituency riang do kim don pra ki balik hante ha Shillong ki lek tang komasan ringot na ka constituency rambrai lele yong hana batang laingot na kaliang constituency nong ston hapo san phungot ki ong la ban mi bun pajba de na kini ki South Tuli constituency jong saungot ki MLA pra kata kamot na mawai ban nong krem jong bardan bat to ki arngot tui pat ki MLA jong ba dalbat batuwei te ki la ban mi hanto te ki poi na MLA ki poi 10,000 ki constituency te 10,000 unya poi lom komta te la kim ki thia sikito tengah thrai tang lai 10,000 ru don ba poi te kane ka long ba ki ong ba ka kam ka ken kham jam ni ka tin ti pensiu i ka ne ka jing yai pajba man ta ka sni hante hapo Shillong hakane ka rally ti pin poi tangkat no te hangta phi sa su thu ba pleng ka don ka ba phla na ba ka jing kren jung temen kan urlong tik bat hakayu kom na kan tu warden ba nadu man ta ka sni andalawai ka ne ka jing yalang kadang ka jing kerkut ka main secretariat usno bha marisan no ay to ka kam man long MLA namar ba haba umma ban ya saj hayin dorbar ukhot penman ya upajba jong ka constituency ukhot pajba jong kari khasi ka bamut bo umma ban le te ka bha bo marisan no ay ka ne ka kam lada udang yai mat ka ne ka kam kamot kalong ka jing ja burom ka jing suk hamrang ka perthei namar ba kane kam don jing mut ka jing khot yo pajba unya le kum no pajba upajba ubom tip ka benang ka khendau syu hala hang to yo don mano besim kabu yo banan mano ki ba le kelumar kata kamut ke jing tikri hi ka dei jong ka seng WPP te nalor kata sakaja burom te ka bha ba ada phima ban ya saj assembly na ka menta ka khia ka sion ka jing don kam jong pajba nga kentu ya phi menta hi maryawai ka ne ka rally resign no na to kam jingong MLA jong phi ban nganom kren bun ngin sia kendu pat la sibit menmet haki we pat ndalakut kene ka rally te nang ba kan khamjli karukom ai jing tip te ngin sia khmi sibet jan te khublei sibon
Ah.